Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 9 tarik u Kyllalyngkot, ka seng Khasi Ri War Mihngi Pynursla ka la ïoh ban buh ïa u mawnongrim na ka bynta ban tei ïa ka ïing ban pynlong ïa ki program bapher bapher kiba dei bad ka deiti tynrai jong u Khasi. Ïa une u mawnongrim ban tei ïa kane ka ïing kaba la tip kum ka Seng Khasi Ri War Mihngi Cultural Hall, Pynursla, la leit ban buh da u nongai buaid ba rangbah duh jong ka sorkar jylla, uba long ruh u Myntri Rangbah barim ka jylla, u Dr. D.D. Lapang, uba la long kongsan ha kane ka jingïalang. Kane ka dei ka skim kaba la ïoh na ka tnat Art and Culture jong ka sorkar jylla, kaba yn tei ha ka jinglut kaban kot kumba 75 lak tyngka. Kiwei de kiba la ïadon lang mynne ki kynthup ïa u President jong ka Seng Khasi Ri War Mihngi Pynursla, u Bah B Marbaniang, kiwei de ki nongkitkam jong kane ka seng bad ki paidbah kane ka thaiñ. Ki don shibun ki jingeh katkum ka report kaba la wan na u General Secretary. Ngam pat ïoh lad ban ïakynduh bad phi kane ka sien ba nyngkong ba nga ïoh ban ïakynduh ïa phi ha ki bun sien kiba nga la ïoh ban long kum u Chief Minister ruh jong kane ka sorkar haduh san sien nga long. Hynrei kumno re kumno kam poi ka jingeh jong phi ha ka por ba biang, ha jaka kaba dei bad ban ïoh ïa ki jingshahshkor na sorkar. Ha kane ka sien mynta, namar ka jingtrei shitom jong ki rangbah ki nongkitkam ki jong phi, jong ka seng kaba la shakri, ka jingreport hi ka pynpaw ba phi don ka pyrthei kaba ïar ban shakri. Phin don haduh 42 tylli ki tnat seng. Kam dei ka kam kai. Bad kane ka seng kim dei ki seng kiba khlem treikam. Bad phi la ïathuh hangne ba phi don shibun ki skul, kumba 23 tylli ki skul. Bad kine ki skul sdang naduh ka primary, upper primary, secondary, higher secondary bad naduh college. Ka burom ïa ai sha phi, ka jingmut sha U Blei ba hapdeng jong ki jingduna ki jingkyrshan na ka sorkar ha ki sngi kiba la leit noh, hynrei phi ïeng ha ki kjat ki jong phi. Phi dei ki riew shynrang, phi dei ki snar. Namar kata ha jaitbynriew Khasi ngi dei ban nang kham pynjai. Naduh nyngkong ba U Blei u la ai, ngi ngeit skhem ba dei ka tynrai. Namar kata ha jaitbynriew Khasi ngi dei ban nang kham pynjai. Kyndit bynriew ko khun Khasi Khara, ban pynneh pynsah la ka hok ka bynta. Wat shu tyrneng nei bud ïa jong kiwei, u riew Hynñiewtrep ri kha ïa U Blei.